Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor pi ki paralog barwa hakani kapor ni preng snobhai pi shakimat Bakongsan Jong Taïew bat mangai Stephanie Aldekar bat ki Khubor ki long kumnia. Ki nongsen charge nong Jong kasnong nong umsur Southwest Khasi Hills District lem bat kaseng samlash nong nong umsur kilapen pau ya ka jing songsi ka bakraw bat penramjur ya UMDC ka nongkram constituency halor ka jing keno jong ya urang ba shnong ka nong umsur ba udai mo u bala ai jaka yeki nong Bangladesh ban wan sa wai bat sa hapo ka shnong nong umsur kat kum ka korwa Khubor bala pha dak isi jong ka shnong nong umsur ringkat ka seng samlash nong kilai tu ba hadien ba kilayu i hakilat pathai Khubor halor ka jing keno utei UMDC urang ba shnong ka nong umsur ulalum kerke ya ka jing yalang haka khatlai turek ubenai naitong arja apsaw ban yashang perkhat ban wat ya ki jing shisha halor kate ka jing keno but hadien ba kilaya wat kila syam ba ka jing keno UMDC ka nongkram constituency kalong ka bamdan nong remi e but kila pen paru ba ka shnong kan jin dala kamen lada ute UMDC unwan hi dalade ban pen shisha hakmat ki pat ba ue uta unong Bangladesh hangno ushong but menu ulawan ban syong bansa hapo ka shnong nong umsur kumta nakaliang ka shnong nong umsur ka penram juryo UMDC ka nongkram constituency but kila pen paru ba ka jingkran jong u ka detang ban penbut nam but ya urang ba shnong pat ya ka shnong hi barok away kaseng samla shnong ranikor hapo ka jingyalam usamla Andy Marwen kum walking president haringkat ka KSU ranikor unit ha ka khatsan terek ubenai naitung arja apsaw kila let jurep ya ka CHC ranikor hadin ka jingwan ut wan nam ki patba nongpang halor ka jingwan slam ki doctor ka baman kapor ki bade ban shong hapo OPD usamla Andy Marwen lingba ka korwa Khubor haba ajing kran ulai thu ba ha kani ka jinglet jurep kila lap shisha ba ki doctor hado kapor kharwe beje hado khawi sting men step ru kim padan ha OPD kani ka jingwan slam ki doctor kala pinjinjar ba peling a ya ki nongpang ki bawan shim dawai kham tam ki tu ki bawan na jingai shu usamla Andy Marwen ulai thu ba ha ka jing shisha ki don hado sangot ki doctor ki bade ban shong hapo OPD ban pet ya ki nong wan shim dawai Henry ka basngo si kalong ba ki wan tray slam man kapor bat ki wan tray ru tang arngut om tang ki doctor usamla Andy Marwen ulai thu ki bon ki jing ko trikam ha kane ka jaka a jing sumar ha ka ba ki nurse ki lawan tray tang artiyo ha ka shibenai bat ka ba kham sngo si kalong ba ki don ki staff ki babu a ha ka por ba ki dang don ha ka duty umintri rang ba ka jala ukonrat ke sangma ha ka jing yakendo bat umintri rang ba do kari Narendra Modi ha ka khatsan tere ubenai naitong arja apsaw hanong ba New Delhi ula karpat yo Modi ban Beijing yarap pisa ya ka jala Meghalaya ka bahado 6000 crore tingka na ka benta ka jing penyar ya ki kampen roi jong ka New Shillong City project ka bathumu ban pintuna ya ka jing khapnya jong ka nong ba Shillong bat ban pen klan ya ka pule ka dangle bat ki kam jungo kai perthai hapo ka than chate lamingi USP jong ka East Jaintia Hills District Ugiri Prasad ha ukurwa Khubor bala pen mi patba ha ka khatsan trek ubenai naitung arja apsa ula pen tep ha ka bede bat ka jingja sha pen yap dusman ki sawngot ki brew ha ka ba ya ka met yap jong ki lalap na ki benta bashadien jong ka yo umplang East Jaintia Hills District kabalaja ha ka handru trek ubenai naitung arja apsa bala yo ban kem ya laingut ki bala suba bala le ya ka ni ka kam USP ula pen tip ru ba ya ki jing tip jong ki ni ki laingut nakaliang katanat pulit kampala ban pinmi patba bat ka jing toket kadang ya chakmat na ka benta ban lap ksai sayo we pat ubadan kti ban penyap dusman ya kini ki saungut ha ka we na ka jingja ka bala pen pan yang kriat ya ki bubuan balang ka bala ja ha ka khat artre ubenai naitung arja apsaw ha pedeng kapor shposteng hado ka we beje min mit ha ka ba we ubreu ya ubla tip kateng kum upcoming starling do nang lai art khnais nem ka karta ubashang basa ha oi Southwest Khasi Hills District ulamat dakawat ya ko kurum la jong ko kong ri bahon kharwar arplais nem ka karta hadin pat saya ikiaw ko kong ri dalin kharwar saplais nem ka karta but I have can see isamla wanda shisha kharwar khat khandais nem ka karta nakashnong shat oi hadin ba ula sho khawiyang
kat kum ki tulong khubor ki bla yo lum long bakini ki shikme shikhon ki bla sha thombor ki klem min saujur henry kila min saw malumala bala pinket no yiki shaka jaka ajing sumar jong ka civil hospital mau korwat daka kali 108 but hadien pa la pen ken ria no yiki sha civil hospital shillong shu lo ong ru hadien balada banle yakani ka kam u coming star ulalet ban ITH daladi haki pulet ka mau korwat police station haka khalai turek bunai nai tung arja apsaw hakapor shposh teng min step but nakaliang ki pulet kila pengat mukot duma persha you coming star but ka jing toket kadang ya chakmat ban laksa ya ka daw tan rai ka bala penlong yu banle ya ka te ka kam u vice president ka hnyau trap youth council u ba don boklang kharling do haka khat khandai turek u banai nai tung arja apsaw ula sha khat hajar biang sa hi sien haki pulet jong ka thanat sadar hakapor khawe bejemen step ban chim jingkli haka be day but ka jinglet pen pra but kindang jong ka seng yaki yeng jong ki poiwer ki badan halum survey hakaba nakaliang ka sarkar kala khen bakani ka jingle jong ka seng kalong ka babi an da ka bashim yaka an hakikti hakate ka jingwan hajar hakate ka step lai I ba nakaliang uba don baklang kharling do ulawan tang maroi shimet hapo thanat sadar but omdan ki dokhat ka seng ki bawan ban senrani u hadu ka khordop jong ka thanat balai iru baula shupong tang da ki slipar but ka patulun lingkot haba kren chekila pathai khubor uba don baklang loong bahakani kasngi baula shakhat hajar biang sa hisien ulalong ubala pen khre banrung shapo patok nakata ka daula pen khre lupa tang da ka patulun lingkot ka slipar but ka beje badeng hakti bar ulo ong ru baula ajing mot shaki pulet ki bashim jingkli bakin kem no shi sandoni u menta ladak isi u tang na ka menta ba ushakri ya ka jat benrio da ka bapen pau ba umsngo pher ya kani ka jing yai sha khat hajar haki pulet na ka por sha thanat henry ka ne ka jing khot jong ki pulet kolong pen ban kum ka jing hikai le ne ka jaka pen thmai ya ka license it jat benrio president ka voice of the people party uba arden miller basayamot haka khanyo tore ubanai nai tung arjar apsaw ringkat bat kinong yalam ka seng kila hier shakashnong motion ka bahap hapo pin ursla constituency balet jurep ya ki jakarap jakariang bat yaki tulong ki baya lingba ka te ka surak haka ba ka company shna surak ka NHIDCL bat ka sarkar ka bade ka surak na shillong shadauki kala 3 dusman da ka bor bat klem da yo jingbit na ki try jaka ka ba punjulor yaki jingthung jingtap ki sensar kham tam yaki tulong ki ba ka shnong ka ju pendan kam balet somnet sat ka ban sabu jingma na ka jingwan tre ka te ka company kani ka jingwan her ki nong yalam ka VPP ka de hadien bakinong yalam shnong jong ka motion kilawan ban pintip hakinong yalam ka VPP banyarap krenlem yakani kumta hakani ka jing jurep nakaliang uba arden ula hiar bat sakhi dala ki jong ki khmat ya ka jing pentre kabla punjulor ya ki jing thong jing tap bat kabla bu jing ma ya ki nyotli ki tulong ki ba ka shnong ka ju pendan kam nakaliang u assistant rang ba shnong uba pendap tong per haba ajing kren ulong ba nadu usnam arjar khanreu kladan ka jing yalang hawa kadat jong kinong yalam shnong halor ka surak kila pentip ba ka shnong motion kamdan ka bypass henry kan yat bet na ka surak ka baladon lupa kadar ba shnong kalong bakim khang bachna ya ka te ka surak henry ka ba peningo ya ka dor ba shnong kalong ba house nam arjar khanyo kladan ki bawan ban jurep ya ki klaw jong ka te ka shnong kumta ka shnong kam shong that henry klalet ban bu da ka jing tho sha ka DC bat sha unong mi khmat ka than da ka bu ya ka nong rim ba ka shnong kam kwa ba ka surok kan wan ling ba ka te ka jaka ka ba ka sarkar ka wan ban jurep namar ka jingbon ki tolong wa bat ha ka ta ka singi kala ajing mot na ka sarkar ba kan yat bet na ka surok bala don lupa bat kani kan kta e tang khandian ka doba shnong kala kren da ka ba shai ba halor kani ka jingle don bor na kaliang ka company shna surok bat ka sarkar ka shnong kan yai persha khnang ban em ki tolong wa khamtam ya ki pateng ban sawan General Secretary ka Khasi Students Union Sengkme uba Donald Thaba ula phla ba usimbot mentri rangba ka jila uba sneo bhalang dhar ula phoni u hakabe dei bat ka jingkhan ra mender ka seng hakini kisni yakini ki kentien ula pen paw haba ajingkren habalet bu sintio ha umat tirot sing ukhlawat ke jet benreu ban kan mau burom ya kaling kho sngi yap ka ba shispa phrakhundai snem kabala long hakate ka sngi hamadan yoring hap lai mkhra hakani kasni lawan penshingan lang takinong yalam kaseng FKJJP HNYF HITO JSU HANM kinong hikai bat kitin chop bat puran jong ka film dhaka escape
Usamla Donald Ulong baka KSU hakini ki khendet sngi kala penyeng hi yaki kherdop ban khenra mender hari bhoi jantia West Khasi Hills bat harani kor ban te lakam yakajing rung kertlap ki menderi ulai thu ba hakate ka jing yakran uba sneu bhalang Ulong kamde ka kamram jong ka seng KSU ban le hendrai ka de ka kamram jong ka sarkar hendrai na kalyang uba Donald Ula juba haba ka sarkar kamle ka seng kan le hi shu ula pentep ba wat UMP uba shusi ha parliament urakesh senha ula kol halor kani ka jingli khanra mender jong ka seng bat haba ula batai uni UMP ru ula kular banyakran chedel hi yakamat jong ka inline permit bat ka khtien khasi umintri rang ba ka jala konret ke sangma ha ka khatai turik ubnai nai tung arjar afsaw ula khat yakinong yalam jong ka khasi students union banyakran ha ka bede bat ka jingyai beteng jong ka seng ban khanra work permit yakinong tre barjala Kibawan ban bela hapo kajala habakran shakila pathai khubor hadien balawan ban yakendu yau mentri rangba nakalyang president rangba kaseng usamla lombok star marngar ulong bakajing yakran bat ka sarkar kamlong ka basai so hadu kata kumba kaseng ka khmi lenti hendri ka sarkar kandang hab ban yatai bhashwa bat ka sarkar india ban pentri kamlo yaka ILP bat ka MRSSA hapo kajala Shushu long ba nakalyang kaseng kan i ha ka sarkar ba kandang ya yathir halor kani ka jingdawa jong kaseng ba nakalyang kaseng hi kan ya be chakmat ban khenra ya ki bajala ki bawan tre wan khata hapo ka jala ti parlok dakito ki khubor ngila poino shakobukut kat hadu benginde syam yang hakawai pat katayo ai khuble ya ka por jong phi khuble shibur